Haga jing lakai T20 International hapring ke Zimbabwe Persia ke India. Haba pai syakane ke jing lakai ke India kala job ya ke tos bat kala ailat ya ke Zimbabwe bantit nengkong bat ke Zimbabwe kala la ban kamai hadu shis pa san peu runs bat hab new wicket na ki ar peu over. Bat haga palitit jong ke India ki rangtit khmat jongka ki lala ban le kai bha haga bagi lala ban kamai hadu shis pa san pun runs bat klem hab wat tang shi wicket ro haga bagi India kala job sok na shi peu wicket. Bat leng bang ke jing job ke India kala yo ban ra snon ya ke 6 ladu jong kene ke series haga baga tam ya kene ke series dan lai la ka way. Haga jing la kai Wimbledon final jong ka women single ka theya le kai nagari Czech Republic ka Barbora kala khore ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Jasmine da ar la ka way. Kata ka set ka baningkong ka Barbora kala job dan riula ar games haga set ka ba ar kala Suarez da ar lan riu games bad haga set ka ba khaddu ka Barbora kala job dan baleng bagan ke jing job ka Barbora kalayo banra ya ka 6 ladu jong ka Wimbledon haga sin ka baningkong bad kani ka deru ka sin ka ba ar bagan yo ra ya ka 6 ladu haga jing la kai Grand Slam. Haga jing la kai Copa America third place happening ka Uruguay Persia ya ka Canada. Haba phai sha kani ka jing la kai ka Uruguay kalayo ban penki jar ningkong tang haga menit ka ba pra lengba Rodrigo Henry Haka Minit ka ba ar peu ar u Ismail uliyo ban Thep ya ka gol pen ya khaj na ka Canada badila magini ki gol baro ar tali ki kenhun ki khaj haka kela step da marshi gol haba phai pat sha ka kela min haba sedang jong ka kela min ka jingle kai ka long mare khaj Henry Day Haka Minit ka ba ar peu ka Canada ka liyo ban Thep ya ka gol pentam lengbau Jonathan David Henry Day haswa ban kod ka jingle kai kata Haka Minit ka ba khandai peu plus r Urang ilai bakken sai jong kari Uruguay ulo Suarez ubleru player substitute hakani ka jingle kai ulio ban Thep ya ka gol pen ya khaj naga menta ka Uruguay badila magani ka gol jong Suarez la penlong ya baro ar tali ki kenhun makin ya khaj hadu bukot ka khandai per minute bad ka additional minute da mar ar gol bala ha ban ra sha ka penalty shootout ban rai mano ban yora ya ka number lai jong ka Copa America badai ha penalty shootout ka Uruguay ka lala ban pelim ya ka Canada da saw lalai baleng bagan ka jing job ka Uruguay ka layo ban ra ya ka number lai jong ka Copa America mentau snem ar hajar ar peu saw